Nong Yalam jongka New Trap Youth Council Riboy District menta kasngi kalai potrik nai tung kilasya ban khot hajir hakana para police station halor ke jinglej ban kanra kotsla hakawei ka karkhana sanjri ka resource rubber private limited kabadon hamaus mai ha Riboy District kate ke jinglej jongka HYC Riboy ban kanra kotsla hakate ka karkhana sanjri kade ka balajia hak arpu artrik nai tung ha kaban na kaliang utrai jong kate ka karkhana ulapan betriang penom peni ki kot kisla berhadu balami ka thama ktien ha office trikam jong u ha kate ka karkhana ha kate ka jingsha khot hajir lalam khma do ba Hercules shooting kum u president ha kaban ya sanran lang do ba Tony Shla u general secretary u ba Jimau long vice president ka HYC Sengkmi u samla sambor marwin du khot ka HYC Sengkmi lembat kiwi gid khot napo ka district Habakran Shakilat Pathai Kubor na kaliang uba Hercules shooting u president ka HYC ulai thu ba kate ka jingsha khot hajir kade halor ka jinglet jongki ban kanra kotsla na karkhana sanjri ha ka ba ke khot jonga seng kilasha pengan hadu riutli kendon an hapo ka khana pra police station ha ka ba ki te ki kendon an bala sha pengat ki dei be halor ka jingjia ban let kanra trading license hamau smai ta ka jai benriu ka baki baksar ka dei ka jai benriu ka baim ni nak kalian ki noilam juga hanya untuk mengkonsel juga Riboy District harakat bat berapa noilam na posisi ngila wan bansa kot hajir hang ne hapo khana police station kajing wan jengi hadin balayo kajing ha jing tip na kalian jong IO jong ka khana para police station balwan mi hakane kala fotorik mata kasngi kajing wan jengi mata kasngi kade hadin ka kajing sakot jengi halor ka nongrem kalong ka ba kabalaja hakin kisingi bal adap halor ka jinglej jingi ban hendra ya ka trading license hangte hapo mosmai te nakaliang jung IO la kli yangi ban ula tokit yangi halor ka te ka jingja te ngi nakaliang jingi kumki nongelam ngila jubab kumbadehi ban jubab bat ba ngi kum ka senghi ngi khamdon kano ka jing musleu hendrai kadon kata ka mesim ka basokhia namar ba kumno u mender uyo ban hayi lailan apo ka brih nyo trap jingi klamda don yaki trading license te kade halor kata ngrem nakaliang ka seng kala lej ban kli ban berteu na tu try jong kata factory henry pose pat kendit ba kumboyo trongsen kumba pila sakim takasni ngiyo penban da kata ka jingkot hajir ane ban pa dak taki jingtho sangi ba ngila sya pangat adu drutli ki section yang gi noilam jong kaseng te kade ki jing pengat ya kani ki section ne ka kadai ka ka jing tungu ko long ba ngiptip kadon ka ka ba silandet te kane kamdei ka ba ngi kan penrit mesim yang ki kumkina lam iban syakri na mata ka jai menreu hendrai kana aim sim jisu bangin syakri na mata ka baha kamiat jong ka jai menreu ban yada ban penek pensa khamtam hakai ka pateng na mata ba kiwei ki jai menreu kimdei ban long try hapo ka jela jongi te ngi na kaliang je kaseng ngim kamkut ba hawai ngila syak kot hajir mata kasi kamput ba kata kamsim it ya kajai benriu bantrai henry nane syak kamat ngina ya trai susu namar imla ban sukun lane ban susngap ya kai kijing kiba ki paiba jong kajala ya tengku nakapor syakapor te ngi kermen skam ba nane syakmat ba kum kaseng kabayang ha kanongrim namanta bantrai ya kahok bat kajing sisa nakaliang kaseng kanaya trai nane syakmat namar kani kajing pengat kis yangi kino ilam kaseng ngim sawi namar ba kajing pengat kis juki yangi kamdei bengile namanta kam sneu kanane ka kamtu ka kamthem henre ngile namanta kajing baha namanta kajai benreu namar ba kumno barjela ula ban thai pateng lam dabut yaki kendon jongka KHEDC khamtam habade bat catering license ngisnguru ban pendam jur ya ka district council ka ba lasu ailat lele su aimon yaki barjela ban kin khai pateng lam dadon ginono kikot ki sla ki babyang namanta ba kin khai hangne hapo ka kajela kabije kajungi